ngai khublei fi we poi baro hakane ka por haga kerteng ka bathiang tam ka dan bor tam ka jong try Nongkhryiem jingi u Jesus Christ nga sngo komen magayo ban yakren bat phi na ka sngi che ka sngi ban sam ya ka tien ka jong blei ban ai ya ka jingi kai ban pen sngo thu ya phi namar ba ka men sim jong phi ka long ka ba kodor ngi e ya phi ban ngim kwa ba ka men sim jong phi kan jot ngim kwa ba ka men sim jong phi kan sakama ngim kwa ba ka men sim jong phi kan poi sha ka ta ka jaka jong ka Jingpynrem ngim kwa ba ka men sim jong phi kan poi sha ta ka jaka jong ka Jingbabe ta dei ta namar bangi e je phi bangi kwa ba phin em ka Jingem ka ba ye dei dor ba ka tien ka jong blei ba phin yo ru ya ta ka Jingpynrem namar gini ki sngi ki bangi em man ta ngi bo baman utrei borba hado kata ya ka ban pen hap ya ki breu ha ka pop man pen sakma ya ka Jingem ka jong ki ka dau ka long bau syaitan kwa ban lek marway cha du jok u syaitan usngo temang ta dehing ta u syaitan kat bula e u khot ye ki breu u ya wer ye ki ban ya snok ti lang bat u ban ya ya lang ha ka lenti ke jong o namar bau tip bayala di ha ka bakut undei u ba sha pen rem ka babel ka ong ba ka bam jukut ka jong u syaitan u syukor no ya ka perthai kan ma ni u syaitan udan ya ka kerteng bau ta udei u syukor ong ka tien ke jong blai u syaitan u syukor ne ka perthai u syukor no ye ki breu bret no u ha kata kapung kading tadeng ta penjenjar u met labat sngi ong ka tin ka jong blai bat kwa ba ma u tang ma u le ne tong mrat kla ba u taw no thu la pa ba ki ki angel ki jo kin point ta anre u kwa ba ki weiru ki ki khun man riu kita ki breu ki ba koror ki jong blai kin ya poi lang shata tadeng ta kwa ba dong fi ka sngi ha ki sngi ngi o shibun ki phone calls but kawin na kata kalong kabangi yo bangi susi ngi panggamen sim ba kata kalong ba ka jur pelat ka auria ka jur pelat ka klim ka jur pelat ka ne ka Shongkha pathar ka ne ka jing brai ka ne ka jing kangar ka jur pelat hagi ni kisngi tadeng ta kwa ban ai men sim ya phi ba phin long kita ki breu ki ban sngo tho ya ki strategy ne ban sngo tho ya kita ki buit thap ki jong baman kumnu ba open ngop ya ki breu padahal apa yang jauh fi pila ngop, dan apa yang jauh fi pidang don ha kata kapop, padahal apa yang jauh fi let's say pi kwa ban lat no na kane kapop rem don lenti don lat pim don kanu ka jingkang ber pi i mi no nang ta i kum ba ka khang ya pi bat ngania kren ha kane kapor na ka ta jauh fi ha kane ka sngi nga kwa ban ya kren ba kata kumno breu ha ba kane kapop auria na ka pop klim kene ka pop Shongkha pathar lagi pa ya ka tien ka jong blai ke thu yangi ba u David u de usim ulong sim ru namar ba u de u bayele thma tadeng tan du ka bening kong u David unong yele u bayele thma ulayale bat ki dingim ulayale ba kita ki sing bat ulayale ru bat u Goliath bat deheng ta namar bu ulayale bat u Goliath u de unong yele thma tadeng ta ba u yo snan ya kata ka kerdan bagi breu ki ong bu sol penyap syajan reu David shipau hajar uyo ya kata ke kerdan uyo ita ka buram bagi breu ki dero shisai u hadu bagi mut ban kentius ya ukum usim sendan ho katuk ni por shim la yo ban long sim Henry hadin katuk ni por andala yap usol badu Jonathan u David ulalong sim bat haba u ulong sim dei ma u bayalam ye ki shipai ke jong u hakit ma dei ma u ba penliam ki rat ba ki babon bat ki shipai kita ki nong yalam ki shipai ki jong makiru ki penyap ye kita ki rat ba ki ba kraw ba ba u ulong utau nong yalam kini ki nong bot ru ki yo men sim ba dei ta nakawai ka por shagawai ka por nakawai ka thma shagawai ka thma u David u job ye ki thma ba udan be in the forefront udan be hang tai kum nong yele ba khmat e ban yalam ye ki shipai ki jong u ba ka kamram ka jong usim hi ka dei kata banyalam ya ki shipai ha kathma balang ngi pej usim sol udei ma u bole yele baki amalek udei ma u bul udan be hakmat ha ka ba nyelek tur thmal ne ban yele ye ki nong shun ba u David ha ka ba nengkong udei unong yele uju yalam ya ki shipai ki jong u shakit thma ba dei ma u ba aimen sim ki shipai ba dei ma u ba job ya ki thma ki babon henry suki pasuki kalawan ka men sim jaitu lene ka men sim ka ba shu sngo biang ka men sim ka ba shu sngo hun no bat kum tau pha i ki shipai ke ju ba ni le thma fin da kan mau ye kata ba u David
upa ya Uriah ban lek syakata gatma namar udon ya ka plan bat kata ka plan kalong ba ukwa ba Uriah unya balai namar ba uladap ya Shongkha bat kene ka tengah ke jong ka bakerteng ka Bathsheba ka jingkeli kalong balai bu uya poi bat ka Bathsheba ka daw kalong ha ka por ba baro ki le tma u David u relax hayeng u David u Shongkai ba u snobang ya kita ki jingker khu ba deheng ta namar ba u Shong thaj nagatma ta deheng ta ba u hap ha ka pop kani kalong ka ji kai kani ka sngi ka bamenta kum ki bangai wat ai ba pin Shong thaj Bon sin ngi Shong thaj na ki jing dwai bon sin ngi Shong thaj na ki jing slok ba do blai bon sin ngi Shong thaj ban ya sat bon sin ngi Shong thaj na ka ban ya lap bon sin ngi Shong thaj no ban shakriu blai ba la da pi Shong thaj ka don ka jing ma namar bo soitan la da pi Shong thaj filong relax ka de ka por ka ba u yo ban attack ifi kan ma ba man la ka sngi ka don ka thma ba ka tin ka jong blai ka ong ba ka jing le ji kam dai ka do e ka snam ka jingele ka jungi ka dei ya kita ki bor ya kita ki hima ya kita ki nongshun ya kita ki minsim jo ka jingdum ki badon ha kan jabneng ko abanong ifi ba man la ka sngi ka don ka thma tala da phi phim ya le thma phin hap ha ga jingpynshoi wanum sngo biang namar ba phi phila yo jingpynem wanum sngo biang ba phi phila yo utrai wanum sngo biang la si phila yo ka kardan ru ba ki breu ki la khot ya fi so and so reverend la ne temen basan la ne la khot ya fi kita ki ba hakli do ba ki breu ki ai burom ya fi wat num Shong thaj naga ke bo bleu la bu ya fi ba ka long wat num Shong thaj ban shakri utrai wat num Shong thaj ba phin mrwai phin num ya ro utrai ne ban mani u ban shakri u ne ban puli ka tien ban dwai ban ya slok bu ban ya sat la da pi Shong thaj ken mau ba phin sahap ha ka pop don ki breu ki ba ong lai di yo arngut lai ngut ru sangut sangut pe ki se man dau David u yo shibun kilok pe ya u Solomon ani pe ki wi de ki yo shibun kilok lẽ yêu đây nhiều rồi shibun kilok nhân ri rồi arngot lai ngot lẽ yêu phi kata ka đây ka jingkwa jong ubreu klam ong yêu David me sayo lai ngot sangot kalok ubreu klam ai hukum yêu David ban yo shibun ki tengah kata kam đây ka design ka jong blai kata kam đây ka plan ka jong blai kata kam đây ka jingmot ne ka jingthmu ka jong blai ba ubreu unyo tengah lai ngot sangot sangot la ne ki hajar ngot kata ka de ka jingkwa brai ka jongki kata ka de ka jingkwa ka jongki ka jing kangar ka jongki ngim de ben kan no yo blai ta de ta kwa ban ong ifi kan ka sngi don ki niam ki ba u blai jongki u ong mela ban yo ka tangut re u blai jongi u de u blai u ong tangawai bal kata ka long naduk per eden ula thau yo adam bat ya ka im shim la thau arngut ka im ni tangwai adam la ni ban thau arngut wa adam nan tangawai ka im u thau tang marwai bat kan mau ya kan ni baka jing Shongkryiem ka de ka bakan tang hakmat jang blai baru blai umman bau breu unyo da ka wei pat ka breu ne ka breu ban yo da wei pat breu ya ka bau blai le te wat ai bau breu penya klat ong ka tien ka jang blai ta deng ta shi sien ba fi Shongkha flei long ka wei ka do ka wei ka shi heng bones of my bones and flesh of my flesh wong u adam ya ka im ta deng ta la da phi la poi shaka jing Shongkha long hok bat ka to ka kurem ka jong fi la ne bat utu kurem jong fi wat ai ba fin relax ha ka jing im ka jong fi ba fin chu sngo biang bet ka jing im kam dei ka easy going kwa ba nong fi phim la ban chu khen sting ha ka jing im ka jong fi ta deng tau David na marula khen sting ula sngo biang na mar ki jingker khu ki jong blai u sngo biang na marula yo e ka position ku mus em u Shongkai bat u pet kai ba deng ta ha ka ta ka sngi ka ba u pet kai u yo i ya ka ni ka breu ba ka sum bat ka jing kangar ka khamat jong u ba ka ta ka jing kwa brai ka lawan ha u hadu ba udah kwa ya ka ni ka breu hadu bunda poi syakata ka pop ka ba klim kwa ba nong e pi we ha ka ni ka por bleu la jet ingi ban long ki sim bat ki leng do ka kamram ju ki sim ka long ban senchar ka kamram ju ki sim bat kum leng do ka long ban mani ban yaro yu trai man la ga sngi ta nei ta kwa ban ong e pi ha ba pi don ha yeng kan mau ya kan ne pulut por ba utrai men step men miet pi ya churum cheneng ya kren ba utrai ya slok ba utrai wa yaro yu trai ai ba pin don kan ne ka jia dei ba utrai la da pi don ka jia dei ba utrai ka perthei da lei ru kan namla ban ya snok bat pi tengah don ikan ika khubor kan ika sengila da don pedeng jong firu pidon hakan ika kam ba pile ya kan menta pidon ika kurim hayeng ne pidon ru yo kurim hayeng re pidang don ya kan ika jing dei bat uwei pat ne bat kawai pat
kan ni kadai ka pen susi utrai ta dei ta kwa ban fi pen khoi no ka mum kata ya clear no ya ka bum kata em ka jing em ka bau blei habu pe ya fi usham sungub ha u blei sungub ha ya fi pen em ka jing em ka ba arsap ka jing em ka ba klim ka jing em ka ba len ya ka pop utrai kwa ba fi pin len ya ka ni ka pop ta dei ta wat nom ya kle lang bat ka ni ka pop wat nom ya menjur lang bat ka ni ka pop dai to mi no na ka ni ka pop sedang mensyakri trai pa ji sha shu blai kala ka bamut bat ka por kadang biang ka ya kadang biang na snow ha ka jela ka jungi kala jelai palat ka ne ka jingia klim ka jingia phat tanga ka jingia shat kala wei ka jingia yam ka jingia snow si ka kwa menong ipi ka no shu kita ki umat snow si kila jao ka no shu kita ki donut kala pat ha ka ne ka ri ka jungi ka namla ban ya da ka donut ka bapat lada ki kimi ki yam lada ki kurim ki sngosi bat ki khoslai kam kta tanya ka kta ruat ki khon ki kti ba kini ke dei kita ka lawai jong kari balada ki kimi ki kpa kim sok lada ki kimi ki kpa ki don haga ka jinge pat lada ka yehi ka don ha pedeng ka jinge pra ba ka future jong ka balang ne ka future jong ka hima ka jong ublai ka don haga jingma ba ka jelai ka don haga jingma lada ngiamla ben bet ka ne ba nga sngo ka ne ka por ben bet no le ngine dwai bo jisun ai ka bor ya fi ba fila ban kerno na ka ne ka pop ba finomlin shu ne ka pop ba pen khoi ya la di ngor tau ba fishakri ulong ba khoi uang ko manga ngalong ba khoi ta long piru ki ba khoi haga jinglong jing em baro to ai ba kata ka jing thia jong fi kan long ka ba klembit tengit ong ka ktien ka jong blai ngine dwai ka ne ka por ka ba menta ngine dwai ba kata sa shi sin ka kwa ba nong fi wat nom relax na ne wat nom sngo biang la ne sngo shingai ban chu sngo ba pi biang na dong shadong ka jing em man laga singi ka de ka jing em jo ka thama wat nom klet ya ka ta ba fi don ha ka thama ngine dwai ha ka ne ka por ka ba menta try ni ka por ngawan ban ai ngo ye me namar me la jit ngi bangin long kita gis em ke ling do gi jong me ki sim ki ban sun char ki ling do ki ban yaro ki ban mani ban ai ka jing kanya man laga singi wat ai ko try ben ki khon jame kin klet no ya ka ta ya ka ba me la bu ya ki ya ka ba me la thong ya ki patrai ku mus em ha ban yele thama man laga singi kum ki ling do ki de ban yaro man laga singi ki de ban ai ka jing kanya man laga singi kum David ula hap no na mar ula kain sting ya ka jing long sem ka jong o abi ni ki khon jamer ki nam kain sting ablai ya ka ta ka kamram bat ya ka ta ka kerdan ka mamla bo ya ki ko trai abi kin shakri me abi kin yaro me kin pan kraw ya ka kerteng ka jong me halaga singi ko trai nga duai ba ka ni ka pop jong trai ka bate ka khom ka trai ka ni ka ri ka jet ben riu ka jongi ka bate ka trai ni ki breu ki jong me trai kin da light no ha ka kerteng ka jong Jesus Christ kin em ka jing em ka ba khoi ka ma jame ka jing em ka ba me ko trai ba me pet me shem sngo ba ba me la ban shania ai ki ko trai ki yeng ki ba pat ki ba pra ko trai ki long yeng ko trai ki ba jot trai me thau thmai ka ni ka singi ablai ki umat ki ba jaw ki umat thang ki umat sngo si trai me nyat no ha ka ni ka singi ablai ba ya ka ba me ma ipad ya ka ta ka jing kmen ba ya ka jing sok ka jong me ko trai ya ka jing tengan ka jong men sim ha ki ni ki khon ki jong me na teng khom ni ka bor bamman baro ha ka teng ka jong jisu kanom la ban le don bor shu na do ni ka klip mat na kren ko trai ba ki ni ki khon jame ki nya ya ka jing shap ting ki nya ko kan rat trai ha ka jing it number ki it ha ka teng ka jong jisu nga dwai nga ai ngo amen wat amen trai ko khu ye fing en se kan do pat em ka jing em ka ba mani ka ba dwai ka ba yaro man la ka sngi ka jing em ka ba le thama ka ba ya sa halil trai nang ka khu ye fing en se kan do pat ko bless you bon amen